pyndem tdong ka sorkar Bangladesh ha ki khynnah pule ba ïakhih pyrshah ïa ka. Ka jingïakhih ha ka ri Bangladesh mynta u snem ka dei shisha kawei na ki jingïakhih kaba heh tam hapoh jong katei ka ri, naduh ba ka Sheikh Hasina ka la bat ïa u lakam ka bor synshar naduh u snem 2009 tad haduh mynta. Ka jingïap jong ki nongïakhih hapoh jong katei ka ri Bangladesh tad haduh ka step jong ka sngi U Blei la ïoh jingtip ba kumba 133 ngut kiba la duh ei ïa la ka jong ka jingim, bad da ki spah ngut, khamtam ki khynnah pule, ki la poi sha hospital namar ka jingmynsaw jur ha ka jingïapynibor ba markylliang bad ki bor pahara, khamtam ha ki bynta ba kongsan jong ka nongbah Dhaka. Katkum ka jingpyrshang ban wad jingtip halor ki nong India ba don hapoh jong katei ka ri, la ïoh jingkheiñ ba palat 1000 ki nong India ki la ïoh ban wan phai shuwa shipor sha la ka jong ka ri ban lait na kino kino kiba ktah ïa ka jingim jong ki, bad ruh da ki hajar ngut ki dang sahkut hapoh jong katei ka ri Bangladesh. La ïoh jingtip ruh ba da ki hajar ngut ki nong Bangladesh ki la pyrshang ban rung sha ki bynta jong ka ri India lyngba ki khappud ki bynta jong ka jylla Meghalaya, Tripura bad ruh kumjuh napoh ka jylla West Bengal. Ka sorkar Bangladesh ka la pynmih ïa ka hukum kaba tyngeh ïa kito kiba dang thmu biang ban pynlong ïa ka jingïakhih da kaba ai bor ïa ki bor pahara ban siat na phang khlem map lada ki dang ïaleh pyrshah bad ban thaw pynmih jingkulmar biang ha baroh ka ri. Bad ruh ha ka 21 bad ka 22 tarik mynta u bnai ka la pynbna ruh da ka shuti ha baroh kawei ka ri, kumno ban lum ban lang bad ban ïoh jingkheiñ lut ïa kaei kaba la jia baroh. Katkum ka jingpynmih hukum kaba mynta ka sngi na ka liang jong ka High Court jong ka ri Bangladesh, ka la pyndam noh ïa ka rukom bah kam kaba 30% ïa kito kiba ha ïing ha sem jong ki shipai ba la don bynta ha ka thma ban ïakhun laitluid ban ïoh la ka jong ka ri ha u snem 1971. Bad mynta ka la buh sa tang kumba 7% ka bah thungkam halor jong kiba ha ïing ha sem jong kitei ki shipai ba la don bynta ha katei ka thma ban ïoh la ka jong ka ri. Ym pat ïoh jingtip kaba shai la kitei kiba ïakhih pyrshah ïa ka quota system kin pdiang ne em ïa katei ka hukum kaba thymmai. Naba haduh mynta ka ri Bangladesh ka la khang noh shipor ïa ki bor internet ha baroh kawei ka ri. Bad ruh la ong ba bun ki channels ne ki local news kim shym la pynmih khubor ei ei shuh halor katei ka jingjia tad haduh ka step jong ka sngi U Blei. Bad la shem jingeh ruh kumno ban ïoh ban ïakynduh bad ki riew paidbah namar la pyntreikam da ka curfew ha baroh kawei ka ri Bangladesh.